Mynta ka dei ka juk jong ka jingim kaba ngi im ha ka jingstad. Kaba ka jingstad ka la kiew rasong haduh katta katta. Ka jingstad ka la jop ïa ngi iwei pa iwei. Mynta phin ïohi ïa ka jingstad, ka jingkiew rasong jong kane ka jingstad ka long kumba 90% haba ïanujor ha ki juk mynshuwa bad mynta. Kane ka jingstad ha ka juk mynta ka don, kane ka jingstad kaba don ha kane ka juk jong nga jong phi mynta, ha ka juk jong i tymmen basan kam don satia. Kane ka mobile kaba ngi pyndonkam ha katei ka snem wat 2000 snem shadien, nga kynmaw ki snem 94, 95 ba nga la im, nga la long khynnah, ngim pat tip kaei kata ka mobile. Ha shnong jong ngi ka mobile ka sdang ban long paidbah ba ïoh ban thied naduh ki khynluk, naduh ki khynnah samla. Ka long naduh 2008 shaneng. Hynrei ym pat dei eh haduh uba rit uba dang 14, 15 un thied. Mynta kane 14, 15 snem u khynnah u la lah ban pyndonkam, u la lah ban thied, bad ka la dei ka kamram ki kmie ki kpa ba kin pynthied. Ka jingstad, ka jingstad kaba la kiew rasong bha. U Alvin Toffler, uwei na ki nongthoh ba paw bad u kum u nongwad bniah haba ïadei bad ka jingstad u ong, kane ka jingstad kaba don mynta ha ki por kumba 50 snem ba la leit noh kam don. Ha ki por mynshuwa haba ïap briew, ïap hangne ha shnong jong phi, hap leit ban khot da u briew, hap leit ban pyntip shatai sha Umroi, hap leit ban pyntip shatai sha Damsait, shatai sha Bhoirymbong, shatai sha Mawhati. Hynrei mynta tang shi minit ngi la tip lut ïa ki jingjia. Namar ba ngi la don ïa kine ki kor ki bor ha la ka jong ka kti. Bad ha ki por mynshuwa lada ngi phai ha kane ka rukom jong ka jingstad, ka dang hiar ha ka rukom nang rukom stad ki khynnah, ki khynnah ha ki por mynshuwa kiba bun kim ïoh wat ban leit skul. Hynrei mynta ki khynnah baroh ki la ïoh ban leit skul. Bad ha kane ka juk mynta nga ïohi, ngam tip sha kane ka thaiñ jong phi ka long kumno, ki kmie ki kpa shatei sha ka thaiñ jong ngi, na ka bynta ka jingstad ki hap ban thied ïa u khun. Ban ai pisa 10 tyngka lymda kumta ki khun kin ym treh ban leit skul. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ha kine ki sngi kiba mynta. Katba ka jingstad ka nang kiew rasong, hynrei ki jingsniew ki nang bun. Katba ka jingstad ka nang kiew rasong, ka jingsniew ka nang jyllei, ka jingsniew ka nang kiew, ka jingsniew, ka jingsniew kaba la buh ha ka jingbym shngaiñ ïa ka leit ka wan jong ngi ki para briew. Ka jingsniew na ka jingïapynïap, ha ka jingïathombor, ha ka jingïaleh bor, ha kine ki sngi ka la jia katba ka jingstad ka la nang kiew. Balei ka long kumne? Ngi im ha ka juk jong ka jingstad. Ka donkam ïa ngi ba ngin bishar ïa kiei kiei kiba ngi dei ban im bad ban ïaid. Ka bynta na ka ktien jong U Blei ba ngan buh kum ka jingïalap ha kane ka janmiet ka long na ka shithi kaba nyngkong u Apostol Paul sha ki nong Thessaloni. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot na kaba 20, na kaba 21. Ki kyntien ki ong kumne bad kiba lyngkot bha. Da bishar ïa kiei kiei baroh, bad skhem ïa kata kaba bha. Da bishar ïa kiei kiei baroh, bad skhem ïa kata kaba bha. Khyndiat ki para bangeit ba ïeit, kum ka jinglamphrang halor kane ka shithi, baroh na ngi ngi tip ba dei u Apostol Paul uba la thoh ïa kane ka shithi sha kane ka shnong Thessaloni. Kane ka shnong Thessaloni ka long kawei na ki shnong lane ka province lane ka shnat jong ka Makedonia ha ka hima Rom ha ki por hyndai. Kane ka shnong ka hap bad ka don ha ka ri Greece. Bad mynta ka la long kawei ka nongbah bakhraw jong ka Makedonia, bad ka la long ruh ka nongbah kaba ar ha ka jingheh ha kane ka nongbah, ha kane ka ri Greece. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, shuwa ba u apostol Paul un leit sha kane ka shnong, ki briew kane ka shnong ki long kiba mane blei ïa ki blei thaw. Phi lah ban shem ha katu ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9, ba ki briew ki mane blei thaw. Bad dei hadien ba u apostol Paul u wan ban ïalap ïa ka gospel ha kane ka shnong, bad ki briew ki la ïoh mad ïa ka jingkylla kaba mut. Bad haba u apostol Paul u la ïalap ïa kane ka khubor ha kane ka shnong, la ong ba ka la don ruh ka jingshah pynshitom bad ka jingshah lehbeiñ ha ka por ba u mut ban leit sha Thessaloni. Katba u dang don hapoh Philippi ban leit sha Thessaloni, u la shah lehbeiñ. Namar u dei ban ïaid lynti nangta. Namar ba ki Jiw kiba don hapoh Philippi ki ïohi ba ka jingïalap ka jong u apostol Paul ka la seisoh, ka la seisoh shibun eh na ka bynta u Khrist. Kumta kim sngewtynnat kine ki briew kiba long ki niam Jiw. Kine ki niam Jiw kim sngewtynnat. Bad ka jingïalap ka jong u, katba ki briew kim pat sngewtynnat, ka jingïalap ka jong u ka la nang ïoh, ka la nang ïoh jaka. Bad ong ka ktien jong U Blei ba ki briew ki la bishni ïa u, bad ha kaba khatduh ki la beh noh ïa u na kane ka Thessaloni ban ym shah shuh ïa u apostol Paul ban ïalap. Ong ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15 hangto. Hynrei kaba sngewtynnat, wat la u apostol Paul u la hap ban mih noh na Thessaloni, hynrei ka balang ka jong u Khrist kaba u apostol Paul u la seng ka la khie im. Ka la khie im bad ka la long ka balang kaba lah ban ai ïa ka nuksa kaba bha hapoh Makedonia bad Akhaia, ong ka ktien jong U Blei. Hadien ka jingkhie im ka balang, hadien ka jingkhie rasong bha ka jingshakri Blei hapoh Thessaloni, u apostol Paul, namar ba ki briew ki la beh noh ïa u, u hap ban mih noh. Kim shah shuh ban ïalap. Lada nga wan ban ïalap ban trei kum u mission worker ha kane ka balang ka jong phi, lehse lada phi nangne phi ïohi ba nga la sdang, ka balang ka la sdang ban kham ngam bad kham ïoh jaka, phin bishni noh ïa nga. Phin beh noh ba ka shnong kam shah shuh. Kumta ka la long ïa u apostol Paul ruh hangne. Kumta hadien kita kiei kiei baroh, u apostol Paul u la thoh ïa kane ka shithi hadien ba u la mih na Thessaloni ban kyntu ïa ka balang ha Thessaloni ba kan long ka balang kaba bishar ïa kiei kiei baroh bad kaba bat skhem ïa kata kaba bha. Nang ba ki briew ki nongshun, ki nongïaleh pyrshah kin ym ïoh jaka ban ïalam bakla ïa kita kiba ngeit ha u Khrist. U ong da bishar ïa kiei kiei baroh bad bat skhem ïa kaba bha. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka long tang ka jingïalam jingmut halor kane ka shithi u apostol Paul sha ki nong Thessaloni. Ka bynta ba ngan ïalap ha kane ka por ka long da bishar ïa kiei kiei baroh, bat skhem ïa kata kaba bha. Haba ong bishar, nga ngeit phi sngewthuh bha. Haba ong bishar lah ban ong ïa kane ka kyntien ba ka ïadei shipara bad ka kyntien ïit. Namar kane ka kyntien ïit ka don ïa ki juh ki jinglong kumba kane ka kyntien bishar ka don, bad ka don pat ka jingïapher kaba malu mala ha kane ka kyntien. Kynmaw bha haba ngi ong ïit, kam mut eh ïa kane ka ïit khmih ba ngi peit, ba ngi ba ha ka por shuwa ban leit jingleit. Hynrei kato ruh la pynkyrteng ïa ka da ka kyrteng ïit, kaba mut ba ka dei ka jaka kaba ngi ngin peit ïa lade. Hangno don jaboh, hangno don kiba khah jaboh, la ka long ha ki ngap, la ka long ha kino kino ki bynta jong ka dur khmat. Bad uwei pa uwei u briew u ju peit ïa lade ha kane ka ïit. Hynrei kane ka ïit hangne kaba ngan kren, kane ka kyntien ïit kaba don hangne, kam thew satia shata, kaba mut tohkit, khmih bha, kaba mut bishar, lane wad bniah, lane leh ïa kiei kiei da kaba wad bniah bad bishar bniah ïa kata ka bym hok bad kaba hok. Kata ka dei ka kyntien haba ong ïit, kaba mut ba ngin khmih bha, kaba mut ba ngin bishar bha, bad skhem ïa kata kaba phi la dep ban ïit. Lada ka dei kaba bha, bad skhem, lada ka dei kaba sniew, bret noh ïa ka. Bad haba phai pat sha kane ka kyntien bishar, kawei na ka jingmut jong kane ka long bad ka thew beit beit shaphang kumno ban bishar ïa ka hok bad ka jingbymhok. Kumno ban bishar ïa ka hok bad ka jingbymhok. Kumta kane ka kyntien hangne ki para bangeit ba ïeit, ka ïaid ryngkat ryngkat ha kane ka kyntien ïit bad wad, ha kane ka kyntien ïit bad bishar. Ka ïaid ryngkat ryngkat, ka ïaid lang kum shipara trai ban ïatrei, ban ïaleh ïa kino kino ki kam. Ka ïaid lang kum shipara ha U Khrist ban ïaleh ïa kino kino ki kam ha ka dur jong ka balang. Kata ka dei ka kyntien ïit bad bishar. Kumta u apostol Paul hangne u kren ïa ki nong Thessaloni ba ki dei ban da bishar, namar ka ktien U Blei ka ong ba ha kita ki sngi kiba khatduh kin mih bun ki riewshukor. Lada ngi pule na ka ktien jong U Blei, ka shithi ba ar ka jong u Ïoannis ka ïathuh ïa ngi ha kane ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ka ong naba shibun ki nongshukor kin ïa mih bad kin ïa leit sha pyrthei, ki bym ïa phla ïa U Jisu bad u wan ha kata ka jinglong doh. Ki bym ïa phla ba u wan, ki bym ïa phla ba U Jisu u wan ha ka doh. Une keiñ u long u nongshukor bad u nongïaleh pyrshah ïa U Khrist. Bad ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18, ka ong shuh shuh ba kin sa mih ruh bun ki nongpyrshah ïa U Khrist, wat mynta ruh ki la mih noh shibun kiba ïaleh pyrshah ïa U Khrist. Ki para bangeit ba ïeit ha kane ka janmiet, lada ngi pule na kane ka shithi ka jong u Ïoannis, ngi sngewthuh shai ba u kren sha kine ki sngi ki jong ngi ruh kumjuh. Ym tang ba u kren ïa kitai ki mynnor kiba la leit noh, u kren bad kane ka jingkren ka dang ïai long haduh mynta bad nga bad phi. Shibun ki riewshukor kin mih. Shibun ki nongïathuh lypa lamler kin wan. Shibun ki nonghikai bakla kin don. Bad kin ïa mih sha ka pyrthei, kin ong ba U Jisu u wan ha ka doh, u dei une u nongshukor bad u nongïaleh pyrshah ïa U Khrist. Ka Gospel ka jong u Matthias ha ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 22 ka ong, naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuh lypa lamler kin mih, Bad kin pyni ki dak bad ka jingphylla ïa ka ban shukor noh. Bad ki pyrshang ban pynngop wat ïa kiba la jied ruh. Kumta to sumar, ong ka gospel ka jong u Ïoannis. Ngi im ha kine ki sngi kiba mynta. Phi la ïohi para bangeit ba ïeit, ïa ka jingmih bun jong ki nongïathuhlypa lamler, ïa ka jingmih bun jong ki nonghikai bad ki nongïalam bakla, kiba kwah ban ïalam bakla noh ïa nga bad ïa phi, kiba kwah ban ïalam bakla noh ïa ngi lang kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Bad kine ki nongïathuhlypa lamler kin sa ïathuhlypa lamler ban pynbakla noh ïa kiba ngeit ha u Khrist, ba kim dei shuh ban ngeit, ba kim dei shuh ban kohnguh ïa ka hukum ka ktien jong U Blei. Hynrei ba kin ngeit bad kohnguh noh ha ka hukum ka jong u. Phi kynmaw ba kane kaei kaei baroh lane uta u nonglamler u nongshukor u la dep don wat mynta. Naduh ka por jong ka Im bad u Adam, kynmaw ba u Soitan u la dep shukor ïa ki. Ha ka jingshisha U Blei um buh ïa u briew ba un ïap. Bad U Blei da lade ngi shait ïohsngew bad ngi shait ong haba ïap mano mano ba la mon U Blei. Ka ktien jong U Blei hi ka ïathuh ïa ngi ba U Blei um shym mon ïa u briew ban ïap. Dei namar ka pop jong nga jong phi kaba pynlong ïa ngi kiba ïap. Balei u Noah u bahok u im 950 snem? Balei u Methuselah u im 969? Ka dei ka jinglong hok ka jong ki. Dei naduh ba la shah shukor ha kitei ki sngi ba U Blei u la buh ïa ka jingshitom ïa u briew, kynmaw bha. Bad u la ong bad u la tim ïa ka Im bad u Adam ba kin sangat ïa ka jynjar bad kin mad ruh ïa ka jingïap. Ha ki por hyndai mynshuwa ki briew ki im slem bha. Hynrei mynta u briew un im slem eh lait tang 80 snem uba khiah krat, ong ka jingrwai Salm. Hynrei ba bun 70 snem ki la ïa ïap noh, ong ka jingrwai Salm. Ki para bangeit ba ïeit, ha kine ki sngi ngan ong ïa phi, ïa ka Im bad u Adam la wan tang uwei u Soitan u ban pynshoi. La wan tang uwei u Soitan u ban lamler ïa ki. Kynmaw ïa nga bad ïa phi ha kine ki sngi mynta kin sa wan da ki phaw ngut. Kin sa wan da ki phaw ngut ki nongïathuh bad ki nongshukor ki ban shukor noh ïa nga bad ïa phi. Bun ki para bangeit ba ïeit kiba ngi im kine ki sngi mynta ki shah ïalam bakla. Bun ki briew ki la ngop noh ha kine ki jinghikai ba lamler. Ngam tip sha kine ki them ki jong phi ka la ïoh rung ne em ka jinghikai bakla. Bun sha ki dei ki lain jong ngi ka la jar, ka la don ka balang kiba kine ki jinghikai bakla ki la ïoh rung ha ki ïing ki sem Khristan. Bad kane ka ïing Khristan haba ki la ïoh ban sngap ïa ki jinghikai jong ki, ki la resign wat ïa ki kam sorkar, ki la ïehnoh wat ïa ki trei ki ktah ki jong ki, kim shym rep shym riang shuh, kim shym thung shym tap shuh. Hynrei kaei ka kam ba ki leh ka long tang ban ïai ap noh ïa ka jingwan jong U Jisu. Bad ki da ïathuh sha ka pyrthei ba U Jisu un wan noh, ki da buh ïa ka tarik, ki da buh ïa u bnai. Ba U Jisu un wan ha kata kata ka tarik bad ha uta uta u bnai. Bun ki para bangeit ba ïeit sha kata ka lain ka jong ngi, wat haduh kito ki thaiñ Nongkhlaw ki la ngop. Kim kwah shuh te ïa ka kam ka jam. Bad ha kawei ka sngi ba la buh ïa ka tarik, ki la shu ïa ap baroh shi sngi ba un wan uta u nongïathuhlypa, uta u Khrist ban wan shaw noh, ha u se da khong pang. Bad ki la die noh ïa ka jingdon jingem, namar ba ki la ong ba haba katei ka sngi ban wan shaw u Khrist, ngin leit thylli kumba la pynwan thylli ïa ngi sha kane ka pyrthei, ngin leit thylli shatei sha bneng. Baroh ki lyngkha, ki khyndew, ki kper, ki prah ki la die noh. Ki la shu ïa ap tang ïa kata ka jingwan bad ki la shu ïa long tang ka jingïaseng ban duwai. Bad ka jingïaseng jong ki ka long 12 baje mynmiet, ha ka bym don shuh kiba ïa don lang kiwei pat. Bad lada i shong kumne lehse mynta ong noh kum i secretary iba la don ha kata ka kynhun balang, shu ai nuksa. Lada i shong kita kiba la ngop bad ki bym ngop kiba dang dei beit na ka kynhun balang kum ka balang Presbyterian lane kynhun balang Katholik, kim ju kwah ban ïalap khana ïa ka niam, kim ju kwah ban ïalap khana ïa ka jingngeit. Bad lada dei para ma ki, shu buh mynta ki pyntip ïa ka sngi long jingïaseng, ki shu ïa pasiaw baroh arngut, ki shu ïa pasiaw iwei ïa iwei, ym ju pynsngew ïa kiba bun balang. Ki la ngop ha ki jinghikai ba la leh. Bad nga ngeit don na pdeng jong phi lehse ïoh phi la tip, u nonghikai jong ki u hikai bym phim dei ban ri ïa ka spah shibun. Phi dei ban die noh ïa ka jingdon jingem, ban wanrah ïa ka jingainguh ha u. Hynrei ma u pat nga la leh kumno? U la ïoh ïa ka spah jong ki, u la pyndonkam ha ka kamai kajih jong ki. Ki para bangeit ba ïeit, ha kaba khatduh la ong ba kane, une u briew u la shah teh shah khum ha ki pulit. Wat lada u la shah teh ïa lade, phi tip kaei kaba jia? U pynsngewthuh ïa kiba ngeit da kato ka kyntien kaba ong, ha ki sngi kiba khatduh, ïa kita kiba ïalap ïa ka gospel yn sa shun na ka pyrthei baroh kawei. Hooid, kata ka kyntien ka don ha ka Baibl. Namar kynmaw kumba ong ka ktien, u ksuid ruh u nang bha ïa ka Baibl. Bun na kata ka daw kein, kata ka kyntien kam dei ba don ha ka Baibl kaba nga ong ba u ksuid u nang bha ïa ka Baibl. Ka dei ka kyntien kaba ki riewkhraw, ki riewstad, ki riewkhraw jong ka jingngeit ki ong. Dei na kata ka daw ba u ksuid u nang bha ïa ka Baibl. Bad nga ruh nga kubur ïa kata, ngan pynshong nongrim na ka Baibl. Namar u ksuid u dei u anger uba U Blei u la bret noh ïa u na ka paradais sha ka lwar dieng jong ka dujok. U Lucifer, kynmaw bha ki para bangeit ba ïeit, uba la ïadon bynta bad U Blei ha ka hima ki bneng, namar ka bor ka jingrah bor jong u, U Blei u la bret noh ïa u sha kane ka dujok. Bad u la long u rangbah jong ki ksuid ban hikai ïa la ki jong ki ksuid. Bad u da hikai ruh kumno ba kin jop ïa ki briew kiba long ki khun jong U Blei. Phi mutdur kat u anger um tip mo ïa ka Baibl, ka ktien jong U Blei? Ki ksuid ruh ki tip bha ïa ka Baibl. Na kata ka daw ba bun ki samla, ba bun ki longkmie wat ki longkpa, ki hap ki ngop ha kine ki jinghikai u Soitan. Namar ba balei? Ba ïa ka jinghikai ki jong u, u la hikai pynïapher malu mala na ka ktien ka jong U Blei. U la hikai pynïapher malu mala na ka ktien jong U Blei. Hynrei lada ngim long kiba bishar bad kiba wad bniah, ngin ym lah ban jop ïa kita ki jinghikai ba lamler ki jong. Ngin ym lah ban jop ïa kita kiei kiei baroh. Namar balei? Ba u kham nang, u kham tip u ksuid ïa nga bad ïa phi ban ïa kane ka Baibl. Bunsien ka ktien jong U Blei hangne ka ong te, wat kita kiba la shah jied, une u Soitan u pyrshang ban pynngop ïa ki. Balei ngin ym sngew phylla ïa kata? Hooid, ka dei jingshisha. Kam pher uei phi long, u Soitan, u Soitan un ym rieit ïa uwei pa uwei u briew, un mad ban pynshoi. Un leit ban pynshoi. Lada phi long ki tymmen basan ruh un wan ban pynshoi. Lada ngi long ki nongïalap un wan ban pynshoi. Lada ki long ki pastor, ki father, une u Soitan un sa leit ban ïakhun ïa ki. Ba ka shong sa ka jinglong jong ka jingim jong ngi, ha kano ka rukom ngin ïakhun, la ngin jop ne ngin rem. U Soitan un ym rieit ïa uno uno u briew, da tip ïa kata. Namar balei ba nga nud ban ong kumta, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, balei u Soitan un tieng ïa ki father, balei un tieng ïa u pastor, ïa ki tymmen basan bad kiwei kiwei ki nongïalap, un ym tieng da lei lei ruh. Namar kynmaw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, haba une u Jisu u don ha ri khlaw, u Soitan u la sdang ban pynshoi ïa u. Haba u Jisu u shah jingit 40 miet 40 sngi, u Soitan u la leit ban pynshoi. U la pynïap mat ruh ïa u da kaba u ong ba ngan ai ïa kane ka nongbah jong nga. U Soitan u kam lut ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Lada me pynnoh ïa lade na jrong ka temple bad hukum ïa ki angel ba kin bat ïa me, nga ngan sa ai ïa me ïa kane ka nongbah bad ka hima jong nga, ong u Soitan ïa u Jisu. U Jisu u ong, wat tynjuh ïa U Blei jong me. Dei halor kata ka nongrim ba nga ong ba un ym rieit ïano ïano. Phi kynmaw ba kat u Jisu, ka jingkhraw jong u, u Soitan um shym rieit ban tynjuh, ban pynshoi, ban ïalam bakla ïa u. Hynrei u Jisu u la bishar bad u la bat skhem ïa ki jinghikai kiba U Blei U Kpa jong u u la tyrsad ha ka jingim jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi pule na kitab ka jong Jeremiah 4:6-3, to phin tayar ïa ka tih bah bad ïa ka tih rit ban wan hajan ban ïaleh thma. Kane ka tih bah bad ka tih rit ka thew ïa ka ryntih. Ka ryntih kaba rit lane ka ryntih kaba heh. To kieng noh, to leit sha ka thma, khnang ba ngin long kiba jop. Lymda ngim lah ban leh kumta, kynmaw bha ba ka jingshah rem ka jong ngi ka la jan. Lymda ngim long kiba kum kita, kynmaw bha ba ka jingïap, ka jingïap ba kynja mynsiem, ym dei ka jingïap ba kynja doh, ka la jop ïa nga bad ïa phi. Bad ha kane ka por, ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba bishar bad kiba bat skhem ïa ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Hapdeng kine ki jinghikai kiba wan ban pynbakla, kiba lamler, kiba shukor, ngin ym ngop noh. Ki don bun ki briew ha kane ka pyrthei kiba kam ïa lade ba ki long U Blei. Ki don bun ki briew kiba kam ïa lade ba ki long U Jisu Khrist. Ki don ki video kiba nga la pyllait halor kata shaphang kito ki briew kiba la kam ïa lade ba ki long U Khrist. Shaphang ki briew kiba la sngewkhraw ïa lade. Hynrei kane ka janmiet wat hapdeng ngi im kat kine ki sngi kiba mynta, kiba ki jinghikai ki la jyllei haduh katta katta, ki jingïalam bakla ki la jur, balei ki samla, balei ki longkmie ki longkpa kiba bun ki jot kine ki sngi. Bunsien namar ba ngim lah ban bishar ïa kaba bha bad kaba sniew, ïa kaba dei bad kaba ym dei, ïa kaba hok bad kaba ym hok. Ki jot bad ki hap noh. Kim lah ban bat skhem kumba ong kane ka theme jong ka Women's Sunday mynta ka snem. Lada ngi la lah ban bat skhem ïa kata kaba don, kaba long ka jinghikai na ka ktien jong U Blei bad ka jingngeit ïa U Khrist, Ka pyrthei bad u Soitan kin ym lah ban jop noh ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ha ka shithi u Paul sha ki Ephesus 6:14 ka ong, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong U Blei, bad ba phin pynpoh noh da ka jingshisha, ka jingda shadem ka hok, ka juti ha ki kjat, ka stieh bad ka jingngeit, ka jingïada khlieh, ka waitlam U Mynsiem, bad da ka jingduwai, khnang ba ngi lah ban ïeng ïaleh ïa ki buit ki bor ki jong u bymman kiba wan ha ka jingim jong nga jong phi. Lymda ngi long ki briew kiba pule shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba im, kynmaw ngin ym lah ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan da lade. Phi lah ban long ki scientist, phi lah ban long ki doctorate, phi lah ban long ki professor, phi lah ban long kiei kiei kiba stad, kiba don ïa ka nam burom. Bad u Soitan khlem kane ka ktien U Blei ym don kyrdan ba lah ban ïaleh. Phin pule lut ïa ki kot jong ka pyrthei da ki spah million, phin ym lah ban ïaleh ïa ka buit jingpynshoi u Soitan lymda phi pule shuwa ïa ka Baibl. Dei tang ka Baibl kaban pynskhem bad kaban lah ban bat skhem ban ong nga long u nongjop. Lymda ngi pule ïa ka, stad katba phi stad, ka jingstad briew ka khyllem lut baroh. Namar ha kane ka Baibl la thoh lut, wat ïa ka bym pat sdang ka pyrthei, bad ïa kaba yn sa pynkut, yn khliap noh ïa kane ka pyrthei, la thoh ha ka. Kiei ki kot jong kane ka pyrthei kiba la thoh hadien U Blei un pynwai ïa ka pyrthei, u batai pat ïa kaei kaei kaban sa wan. Nga la ju pule bad wad bniah bha shaphang kine ki jinglong jong ka pyrthei. Ka science ka batai ba ki briew ki wan na ka shrieh. Ka ktien jong U Blei ka batai ba u briew u dei u jingthaw ba im jong U Blei. Kumta para bangeit ba ïeit, ïa kane ka janmiet, kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi kum ki bangeit bad kito kiba ïohsngew, ba to ngin long kiba pynpoh ïa lade da ka jingshisha, ka jingda shadem ka hok, ka jingngeit, ka jingduwai, ka juti ki ha ki kjat jong ngi, kaba long ka gospel. Khnang ba ngi lah ban ïaleh pyrshah, khnang ba ngi lah ban bat skhem ïa kata kaba ngi don, kata ka long ka jingngeit U Khrist. Lymda ngim lah kumta ban pule shuwa ïa ka Baibl, kynmaw ngin ym lah ban pule, kynmaw ngin ym lah ban ïaleh ïa u Soitan. Ka Baibl ngan ong ïa phi ki para bangeit ba ïeit, lada phi pule ïa ka kan ym bam por slem. Lada phi pule ïa kane ka Baibl nga pynbuh ïa phi la tang ar snem shiteng, lada phi pule ha ka ar lynnong shi sngi phi la tep. Lada phi pule ïa ka gospel kaba thymmai phin pule lai lynnong shi sngi, tang hapoh san bnai phi la tep. Kane ka gospel kaba thymmai ka don 269 tylli ki lynnong. Kumta pule mynta saw tylli ki lynnong tang hapoh san bnai phin dep ïa ka. Kane ka kitab kaba rim ka don kumba 989 tylli ki lynnong. Pule ïa ka ar lynnong shi sngi phi lah ban pyndep ïa ka shi snem shiteng. Kam don jingeh ban pule. Nga la pynlut ïa ki kot jong ka skul ha kane ka jingnang ka jingstad ba kynja pyrthei da ki 20 snem ei ei. Kan eh aïu ba ngan pynlut ha ka ar snem. Naduh kaba sdang jong ka kitab ba nyngkong Genesis haduh ka Jingpynpaw 31,101 tylli ki dkhot. Kan don jingeh aïu ban pyndep ïa kine. To sdang noh para bangeit ba ïeit, khnang ba ngin lah ban ïaleh ïa ki buit ki bor jong u bymman. Lada ngim lah ban ïaleh ïa ki buit ki bor jong u bymman, lada ngim nang ban pule ïa ka ktien jong U Blei, kynmaw ba u Soitan u la jop lypa. Phim lah ban ong ngan rah da ka nam ka burom, nga dei uba la dep MA, nga dei uba la dep doctorate, nga dei u theologian, nga dei kumta kumta ter ter. Phim lah ban ong ba nga la long u theologian, nga la long u professor, ngan ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Wat mut. Hynrei dei tang kita ki professor kiba la pass na ka ktien jong U Blei kiba u Soitan u hap pyndem kylla ha khmat jong ki. Kynmaw ïa u Job, u Job u dei u briew ba la shaniah tylli tyllan ha U Blei. U Soitan u tynjuh ïa u Job haduh ba la lut lut ki jingdon jingem, ki khun ki kti. Ha kaba khatduh u Soitan u hap pyndem. U la ïoh ar shah kiei kiei ki jingdonkam na U Blei, namar balei? U la dep long uba pule, uba ïaineh bad uba bat skhem ïa ka jingngeit. Ka tnga ka jong u kum ka kynthei kaba tlot ka ong, to ngin kynriah noh na une U Blei, balei ba ngin nang ngeit kum une U Blei uba la bam lut ïa ka spah ka jong ngi. U Job u sneng ïa ka. Wat long ka kynthei kaba bieit. To long ka kynthei kaba stad. U Blei un long ryngkat, nga kyrmen skhem bad phi, to long kiba pule noh. Wat nym buhteng ko para bangeit ba ïeit. Ïoh ba ka por kan poi, naba ka sngi bad ki ïa jong ka jingim ngim lah ban tip. Leh ïa kiei kiei baroh da kaba ngim dei ban buhteng, kumba ong ka jingïathuhkhana, u tharai bad u buhteng. Ka wanlam sha ka jingïap, sdang noh lashai ban leh ïa kiei baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi ka jingïaseng kynthei bad ka balang lyngba kane ka janmiet. Bad shuwa ba ngan sa mih noh nangne na ka shnong ka jong phi, na ka balang ka jong phi, duwai lem ïa nga ba ngan long u shakri uba lah ban ïeng ban ïalap ïa ka gospel. Nga ruh ngan kynmaw ïa ka balang ka jong phi bad ka jingïaseng kynthei jong phi, ba phin nang long ka balang kaba bat skhem kumba bat skhem ka balang Philadelphia ïa ka jinghikai jong U Khrist.